Kasenjuk kirang basnong nong trai sangi langdong dai area hakalai phoi terik unai tung kala penlong da kajing trei mons ngobha ban maramot ya kasurok bonda para malangkona shalang phase 1 balabu ya umau nong rimshna surok da udkhot ka yeng dor bar ba menshua u Francis Pondit ar sangma yakani ka surok asdang bansnana do usnam ar hajar khat ar da ka ba pentri kam ya ka scheme non lapsable pool of resources da ka sorkar congress bala kenno ba ka jing sni upalat jong kani ka surok kadai na ka jing torti bar ka jing bampet jong ka sorkar Laong ba hadu menta amsyam ladon ka jing siang rong ya ki ar tadi ki jing king ki badon hapdeng jong ka te ka surok Laong susu ba na ki te ki jing king rasdang pentre no hadu snong langdong dai da ka pat ka scheme ka ba kerteng PMGSY Malangkona Bamil Road ka bamut baka surok bonda para Malangkona Shalang Road ka bas hadu san ar kilometer kala jano Laong ba ka jing shnaya kani ka surok ru kalong ka ba torti hadu kata bat kani kala bu jing e shibo ni ki nong let nong wan jong ka te ka than bat ka senjuk kirang ba snong rengkat bat ki nong song snong ka te ka than kila hab ban ya mi pa ba ban maramot ya ka te ka surok yakani ka khubor la pathai do president jong ka senjuk kirang ba snong nong trai sani langdong dai area Nagaliang jongi ki nong sensar sinong ha ka thain langdong dai ka bala ai kerteng ka senjuk ki rangba sinong dong nong trai seni ha kani ka sni ka bamenta ka balai poetrik jong benai Julai snam arjar ar poi ngila organize ya ka jingtrei social work ya ka surok ka ba don 10 kilometer na malangkona hadu ha kani ka jaka hakaba ngihab ban sim ya kani sinjam kadau kalong ba kidon kibun ki jingduna wai balai ngihab ban organize ya kani social work namar ba kani kalemti ka ba ngi try social work manta da kadong bar ko wai ngi iba kala dai ka por ba kani ka surok manta I kumba satang si phangpor ki kali ki ba daya nangni kimla shu banya ki ba ni ha ban kit tierbam tierdi na asam ngimla shu banya namar ba kilat hliu ki surok bat kilodon ki ba la ajot se ba palat kumta ngila organize ya kani ka social work menta kasni banyarap ya ka thain ka dong ga jongi khamtam yu pajba kum ki rangba sunong jong ki khat lai ki sunong ki badon haka thain ka jongi inagaliang jongi ki noyalam jong ka senjuk ni ai khublei terpang ki noyalam baro ki bala ya poi nadu ki rangba sunong ki secretary sunong ki bala yawan haka ni kasni kabaar kabangi ni kwa ba yo jingsai na kaliang jong ka sarkar badan burom ka ba sensar ya kani ka state ke jongi nibu ya kini ki jingkali ki ba ni kum ki nong sensar snong ngim smooth ko shu ya ki jingpentrai ya kani ka surok kabanang kong ka ba ngi sa umdum hadu kani ka por ki ha ka lai ar poetrik jong bnai September ar hajar khat ar u MLA jongi local MLA jongi u badai ru ha ka ju por parliamentary secretary to the government of Meghalaya u Shri Pondit Francis Pondit ar sangma ulwan pli maunong rim ha ka ba ayaka surok na malangkona shadu shalang akabadon san po ar kilometer barka jing pentrei yakani ka surok kalong tang 10 kilometer haduk menta te katkum ki dak kishin ki ba ngiyo I bayakani ka surok kabala pli da utai nongmi khmat jongi I kumba kala jano namar banang ni shatei sakhmat la simno da kawai pat ka scheme ka PMGSY bat kajing pentrei kani ka surok I kumba kala ja klep bat lada kani ka surok kan don kumbala product kumbala bu yene maunong rim kalong kajing kerku ya ka than jongi ka badaya na malangkona shadu shalang kumta ngi karpat ya ka sarkar ban ajing syai ya ki nongsen char snong jong ka dong nong trai ber kawai ban ajing pensai shanu kani ka scheme kalaja manta nang ta ka ba ar ka ba ni snolngo kum ki nongsen char snong jong ka dong nong trai gidon ki surok chilamper nangne shadu malangkona
kila klaulut ikum bom don nong sumar ikum bom don nong masterul bapun khoj ba sumar yaka tengi kwa banyo jingsai chanu ki masterul ki ba dai trei yakani ka surok hatu ki sim tulop ne lani don kanu ka jingle salandat nakaleng jong office badon burom jong SDO jong iru smoba ajing sai halor kini ki benta ki bangi ngilap hagani resni nang tak balai ka bangi ya kendo kalong bakini ki arti ki jengking ki badon 10 kilometer kidai ki surok ki baladap sansnem mansua hadrai ka black topping ya kani kam trei kam anda ngilai kendo ya kinong peniat ninginong pej ya kani ki surok ki ongba kani ka ya kani ka surok anle hadin kata ka hadin lanon pentri kam namar manta kani ka surok ladap manta la shipos nam temano ban sim dikit ban siang rong ya kani ka surok ya kini ki jengking arti ki badon hakani ka surok namar kini ki long jingwet yangi kumtangi dekarpat daga baburom ya kinong peniat ki bidai khme ya ka surok PWD nado executive engineer SDO smoba ajing sya yangi mano ban sim jing bakle ya kini ki jingduna ki bangilap hakani ka surok kajing jak klep jong ka skim san 4 kilometer na malang cha salang nang ta kajing bom trei bha kini ki master rule ki badon ki batrei ya kini ka 10 kilometer nang ta kini kajing bom siang rong ya kini ki arti ki jingking ki balong jingwet ya kaya kayeng jong ka dain ka thain ka dong jongi kumta ngikwa banyo jingsai hakini ki sngi ba mantahi lam kumta nakaliang jongi ni ha ban ya chakmat banwat banyo ka jingsai khamtam nagabanta ka roi ka par kajuong kadon kajing ong jong ki babun balang usurok dei kasurok kadai budlum nagabanta ka roi ka par jong kadong ka thain bar ko wai hanrei kani kajing ong kam tri kam ha eru namarba ya kasurok jongi i kumba ka sarkar jongi kala le kmina ya ka thain dong trai ka jongi chanu kinong chimchar ki basaj wan sansnem tang sisin banwan pan jingkersan nangi ki pajba manta andaladei layo sarkar lasensar ikum bala klep no ya ka jing lebha ya ka thain ka dong ka jongi kumta da ka bas ngosi kum kinong chingchar chnong ni panpau chak hipi ki pajba khamtam ni dekarpat ya sarkar bansim ding ba khai halor kini ki jing duna ki bangilap kum kinong chingchar hagani ka por thublai sibo ni don hangni menta kum ki sordar ki secretary snong haka setri jong ka sunjuk tirang ba snong nong trai sep ni na ka banta baniami pajba ban maramot malumala nak kum ka jingerap na gabanta upajba nong snong ubalaik bawan bakit baba lengba kan ka surok ka baladep siang rong na malang hadu hangni ha jingking ka bangi ni yang menta ka bathau ban lek shadu bamal te ka jingthmu jongi ka long ban yarap yo pajba namar hadin ngila lek hangni ngilap ba ka surok ka baladep siang rong tang hadin arsnem lami khandau kalong kai ka ba sngosi ban panpau pajba kumni nakaliang jongi handrei nagabanta ki jing sisyahi ngi haban panpau na market kum ki jing lap jongi baga surok baladiap siang rong tang hadin arsnem lakalak ndo biang te nakaliang jongi ni panpau si sarkar balai hato umdon nong pej ne nakai kadaw ngi kwa ru baga sarkar kanwan pej wan khmi khnang ban like naga jing sya kano yano re te nakaliang jongi ngi don hangni nagabanta kajing tmu jongi nagabanta ban yarap yo pajba nang tas kawai hadin bangiwan hangni ngiyo i ya ka surok ka ba dang pentrei menta ka surok PMGSY ka ba ong ka ba na malang kona syabamal ka bahabat pentrei 10 kilometer hadu lang dongdai handrei kalong ka ba sngosi ba ki don artli ki surok PMGSY ki ba pentrei hagadong jongi kani kawai kabaong na malang kona syabamal kabapan trei 10 kilometer menta kampadep kajing trei kadang yai tang siteng katkum kajing antat jongi kajing siang rong hi kadang dep lekumno tang ar kilometer tam khendiat te nang ta hadin bangila pek binia ya kajing pentrei jongan ka surok kampen hun yangi kawai kajing duna ha kajing he katkum ka signboard ka balatho nang ta ka rukom siang yakimau yakisiap ro kampan hon yangi te dai na kata daw ladangin phai ya ka rukom pentrei ya kani ka surok sngow kumba umdon nong pej umdon nong khmi te na kaliang jongi ni pen pau ka jing sngow si ngiem kwa ban yo i
ya ka surok bala siang rong tang hadin arsnem an kala kendau no ni kwa baka surok hadin bakal dep siang rong kanlong ka surok ka bas kem bat kanlong ka surok ka bapensuk yang ni upai nong song snong ubadon sia kani ka train tingi kentu ya ka sorkar baka dai ban pentrei no wut nang ba kanom don kano ka jing trei torti lane ka jing trei bom larkam na ka banta ban pentrei ya kani ka surok ka bathau ka baong na malang kona sia bamel nang tas ka baarpat ngikwa ban penpau sia ka sorkar hakijing ya dai bat ka surok PMJSY ka baong na nong jiri sia mau smai ka badon tang kilometer steng na ka banta ban pensiang rong laringin pai kani ka surok ru kalong ka bas ngausi yangi kum ki pait nong song snong ki bayaj lang ba jong kani ka surok namar la arsnem tam menta ban pentrei kani ka surok hadu menta kat kum ka jing lap jongi la siang rong tang cispa netar tam kalong ka jing le ran yangi habingiaj lang ba kani ka surok nalor bangi haben yaj kejat ar lai kanta haswa bingin poi kani ka surok adin bangilap niyo i bagajing pentrei kan ka surok ro kampen hon yang upai ba kajing duna jong ki muri kajing bomdon kinala hamtam ya kajing pentrei suki ya kan ka surok PMJSY ya halor kan ka bentang ikan tu ka sorkar snobha ban pentrei no wut ya kan ka surok nang makan long kajing yarap na ka benta jong i upai ba blai sibon